Kamegalia AIDS Control Society ringkat kejingnya snok ketilang bat ka State Blood Transfusion Council bat blood centers Nongstoin Civil Hospital kumjo bat ka Mountain Road Sport Association hapo kejing peniat ka office jong ka DMNHO West Castle District menta ka sngi ka arpu praterik unailur kilayo pan penlong jinglang ban ajing hikai hakabay day bat kejingnya ice nam snobha ne katakan National Voluntary Blood Donation Fortnight State Level Observation kabala long ru kum sibanta ban rakhe ya kejing kenjo shu mer ba ar pos nem hakane kejing yalang uba Methodius Dekar MLA ka Mountain Road Constituency ulalong kum ukong san harkat kejing dan lang u Dr. Z Marak District Maternal and Child Health Officer u Dr. Eric H. Wanyang Specialist Transfusion Medicine Nongstoin Civil Hospital bad uba Arkilos dengan Mountain Road Sport Association hakati kejing yalang kumpalai spak telitam ki tablet ukongsan ulayo ban sam shegi nongtrei asya jong kathan daka jing temu ban pensuk iki habagi pentelon iki kam bat uteu kongsan hadin kejing yalang ulano senyang lem ya kasnam jong u bat ula longru uba ais nam ningkong akate kasngi kejing wer ban senyang senam diki bor ka koit ka kya bat ya kate kejing yalang la penlong hapo CHC Riangdo Mountain Road Block haba ajim kran kum ukongsan ulong bonsen ki breu ki ap khmi linti tangnya ka roi kapar habai dai bat ki surok nei kinu ki jing don kam jong ka do ndrai ki klet no ba kum ka ne ki jing yalang ru ka dai ka we ne ki mat ka bodon kam ba yo pai ba un sngo thu ba ka long ka jing mentoy ka ba khrau ya ki men sim Kibuan kiba perkat balik se kita kibala ban ais nam kini tan kita kiba sengai ma ban kiksa kiba biang ban hakiwe ki kom perkat ban ais nam jadi kembali Dr. Eric meni la batai ngangit ba khila suthu khamsai ba khila ban sapre sapreng le negeri kubor shakiwe ki nong shong shinam ba kumkino ki bru kibala ban ai kasnam le kibala ban dani kasnam ladang idon kamon ban ai le ban yaram nila ibanira pola dan ikrai ko reward ki doktor kidan ban check ya kata ka ba ka met ka joki kala an ban ya rabakin aisna namar ba man kasni menta hadin bangalong kum unong mikman man kasni kam jupet kasni banganyo ka kon arla nilai teli kata khasisni ban ong bangi dan kam senang Pun sin ngayo iki jing ki call ki ong bangi dan kam senam adilo kang sokhia ba kata la pang ga mesim ru ba kumno ngini ram teng dan kam hadu prabilor na ingin yo hadu prabilor kendit ani kerki idon pun ki prok chunga ki ba aisnam je ko ong Dr. Eric meni ko bangi dan kam na kumno lai bangi la biang ban ai biang bangi aisnam biang lani teng sau bana ingin apa sim ya ka puak kam kanong ba kanong tak tani ka jingkot ki jing khia teng apa kiwan poi ki pun la koli ki porlok ki ang mangilang syedap ai macam tayo ngilang syedap ai ak tayo dikimla ban ai ya kasnam te maso la dangi kambun kita ki donors dan dangi kam sotu kamphaya ni ka bata ba kam dakta han ya ka pat ka khia ka jungi la dangi done ya kasnam kata kan irap sibun ya kan ka por ya kan ka juk jungi ko mata habdang ki jing panju ki jing khia ba ki jing shitong ba pangaso ba pin sim khia ba ya dei ba kini kam ki donation ya ka blood donation na ki kini kam ki bangine ha ka bangine rap dan ki surak ni kan development ya ki benta ni klet pade ban kren ya ka development syapang ka jing sutu ki jimut ki jing pakhan lani syapang ki kam mensen na sai shwa ka kam corridor ban ya kita ki development ki infrastructure kita pilih ki badan kam he ni ba kam don kam he maso ba ka jing ka development ha ki jimut ki jing pakhan bat ha ka bor sutu Aba hai pa bade sekawai program kaba menta kasni pendon buram kini kinotri Asia. Masuk men bang ya kendu ya fi ubat bang ya fi kumne bang ya don lang kumne. Nama bang aso tu ba ya kani kecing ba sya ki shinam ki thau ba sya ki krasun kadi lang ba jong fi kinotri Asia. Wala da preng ki buon kicing ngatip ki buon kicing pa pia kendu andai pia tre sitom pia tre minon
na kalian kejungan ai ke puram si kali ya pi ban ai ke jing ro ban ai ke jing ka ku ke jing ko do ro ba pinang yo ai ka met ke ba ko ke ba khia ba pinang la ba pinang tre khambha nam ta ke jing don kam jong ki para nok sok sinang ba kam tam jong ki para lok me ki choki maso tu kam tam magani ka por ko dan araja rako aku wai ke bang imat ki covid ki bobo ni ki lok me ba ki kunum kila sudipen la ni kila susania api ki asya karena sultanat tanda kali yang jongka government kasuntu i ta ki chinge ke ba ki kum kinong tre ya po ki apo asya bara ba ki tre ya po ki grassroot bara po ki tre nam ta ki lok me ba ki kun pidon ki chinge banan dina ta ka daw ban kali yang jongka government ka ay yang ya ki tabs ke bang ni ong da si kum mobile ki ba he aba ka ba pin khamsuk ba pin maintain ya ki record dan ni ba pila ba pin ba pin access ya kini ki apps ki badan hang te kawan pensuk ya pi ba pin yo ai record dan pin maintain ya ki record ki ba pair bat kan ya rap sipun nam ta jong pi ki ba pre ki kam asya ba ki kam nang ta mano bomla ban aisnam kidon kita ki temporary but permanent deferral kan ngan chu ong kan ya katukat ni namla ban jer borok ma ki bubun temporary kamu ba kidu ki badan jing shit mereka baki melak su ban ai snap hari lebut kila ban ai apa di dawai la jam harin artayo la da pri penghar harin artayo la jam gatu ka jing pri penghar la ban ai snap kirum ki jingpang kamu jingpang malaria lai benai melak ban ai snap la depang malaria kirum ki jingpang kiba melak ban ai snap su harin lebut dan dari kibri baki yo ka jingpang HIV melak su ban ai snap hepatitis B, hepatitis C, melak syuban Islam lalu nuruk. Tentang jingpang syphilis, melak syuban Islam lalu nuruk. Kita ini akan mau. Nanti kita kiba draw tattoo, sejak kelima, kejing draw tattoo kumno. Kiba draw tattoo, lara kejing draw tattoo, basudung hi, ngihapan pet iki jaka, kumhai. Lagi deh, lagi bentar jong kita senam, kiba ngihapan senam, ngimsha, kiba kena Islam syuk, nampak ngihapan kat, nak kamta, kasnam bu unyo nopang. Henry lada day pada haki bertabat kilit pakle haki jatuh parlor kembali sulang betul. Dia kadang kata deferral dan kadang kata jin kentak sipon ingin haban kentak sistem hadin sistem ke ala ban Islam. Sakui pada si fikak bentik ke ikabam kaba kita kinong senyang senam kilak ban bam endang dan Islam. Kajing bam kepala ban bam ngani bagi kide ban bam kide ki jing bam ki bapi bam man lakas ni. Untung kan ban bam kanu kebalam special. Tang nama bola Islam, haban bam special kumni kumtai umdai. Lara fi bam mulai, pindah bam do bam ki jhur bajar nam mulai compare re bam ke ke bapi bam malakas ni. Tang bahar tu basni bapi Islam, pi habri sibun ka pi habri sibun namar balai, namar kumbang ong hapo apsa kunta katu ka fluid component na ne kata ka plasma. Ka badan haka senam. Katu hapo apsa kunta kan selong diam kumju haka sing ke bobot. To kai ka jing yo jing mentoy ya pi namar ba tani ka baha nam ta kamet kai ki jing mentoy ni tho ni ka wei ka jing mentoy ka ba kong san tam ka dei ka jing so hun ha pok men sim ha ba ka fitep ba ka snam ka jong pi ka long ka jing rap na ka ta ki para priu ka dan ka jing so hun ha ka men sim ba ka ngisu ba ka jing don kam ya ka snam ka jungi ka jing rap ka jong snam jungi ya kita ki bapang basitom kalong kajing kerku nam tak kajing jongki tikat no kajing smohun kamen sim kajungi apa kalong kumta kapa ngiyo ka regular check up nomor kumbang lai itu ngi tes se santeli kajing pang kumbang lai itu bene nalor kata ngi tes ko ka hemoglobin ngi check ka BP ngi check ka pulse man ka lai benai kita ke ngiyo ban le lemba ka blood sugar fin dari snam nang tak sakoi pada kumpan share tu ni kita ki RBC lani kita red blood cells and corpuscles kidon yaka jingim ka batang sispa arpusni kandai pa hodo sispa arpusni kidon kata ni bayap no kandai arpusni ki hadin ka ba kita ki RBC ki yap no ki ka bajai ki ni ne sangko kata kini ki RBC kumbang itu bang sedi dawai senam ndai da duna senam jadi ki iron folic acid Tikini ki iron folic acid tija ayu giret rung syakini ki RBC yarap ban oksigen nakawi benta jong kabet sakawi pade te
Dena takadau haba kini RBC ki yap no ki bethai no nda ki bethai kita ki iron ani kita ki kenja dawai ke badan hapo jong RBC kilang no ani ki deposit ke ong hakin prang ki deposit no hey ki deposit ha liver ki deposit ha way ha kidney nang ta ki ki dok jam ki pankreas but kani ha ka muslim ha ka jingja bun kong le se lipo sopo sem pat lele hadin habut pade thau we jingpang ki balai phojai nga gala ban sakhi ya kani pada se ka to kani nangi bala ju aisnam ngila ban sakhi ya kani bahabangi aisnam misung stik ma bat kumbang itu win ki klur le football ku Cristiano Ronaldo uju aisnam man kapor bat dak ba aisnam kumta ai rap ikame jongu bat ban mi ya teki red blood cell bat thamai bat kini ki red blood cell bat thamai ra oxygen tham klan ban ya kini ki red blood cells ki barim ki bagla de donate dina ta ka daw ai rap stamina ka jongu ai rap stamina ka jongi ro aku jong upor